seng Voice of the People Party. La seng ngi kane ym dei tang ba ngin ïaleh election. Ka election ngi ka dei tang shisien 5 snem. Hynrei shi lynter bad u paidbah man la ki por, man la ki snem, katba ngi dang don ha ka kam shakri paidbah ngin don ha syndah jong u paidbah. Kata ka dei ka thong ka jong ngi ko ki paidbah. Ka la don ka jingkynthoh haba ngi la seng ïa ka Voice of the People Party da kiwei pat ki seng saiñ pyrthei kiba la ong, oh, nangta ba la jan ka election te ki la mih kine ki seng tit, long kaba mih u tit ha por lyiur. Ngi ngim dei u tit lyiur ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Ka Voice of the People Party kam dei u tit lyiur. Hynrei ngi don ki nongrim kiba skhem ban kyrshan ban pynïeng ïa kane ka party ba ka lah ban ïeng bad ba ka lah ban ai ka jingshakri. Ngi seng nongrim ïa kane ka party ha ka nongrim jong ka synshar ka khadar kaba khuid. Namar ngi sngewthuh dei tang ka synshar ka khadar kaba khuid kaba lah ban weng ïa kata ka jingkit kaba khia ha ki jingmut la ki jingmut ki jingpyrkhat jong ki paidbah. Jia aïu ïa kane ka jylla kaba ïeit eh ka jong ngi hadien 52, 53 tylli snem? Haba nujor bad ka Singapore, ka Singapore ka dei ka ri kaba tang 640 square kilometer. Ka shim por tang 35 snem ïa u Lee Kuan Yew, u nongseng jong ka Singapore, ba un transform ïa ka Singapore na ka third class sha ka first class world ko ki paidbah. Hynrei hangne ha ngi ka long da khongpong, 52, 53 tylli ki snem ngi kylla long ka jylla kaba duk tam ha ki thaiñ shatei lam mihngi. Ka don ka jingkyrduh kam, ka jingkyrduh jam. Ka sorkar kam lah ban thaw kam sorkar ïa ki khun samla kiba la nang kiba la stad. Ki kam contract, ki kam supply la trei hi ki MLA, ki minister kine ki sngi kiba mynta bad ki briew ba don ha syndah jong ki. La ïeh ïa ki nongrep, la ïeh ïa ki nongri jingri, ka khaïi ka pateng ka hiar. Kaei kaba ngi i ha kine ki sngi kiba mynta? Ka don ka jingnoh shiliang, ka don ka jinglah shiliang jong ka ïoh ka kot. Ka Voice of the People Party kam kwah ba ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi ba kan leit tang ha kawei ka longïing ha kane ka ri Khasi. Ngi tip shai ba don ki longïing ha ka ri Khasi Jaiñtia kiba lah ban thied ïa ka shnong pdeng shnong Sohra baroh kawei. Hynrei don shibun bah ki longïing ki bym don pisa ban thied ïa ki lyngkhot khyndew ban shna ïing ko ki paidbah. Ngim kwah ïa kaba kum kata ba kan wan jia, ba kan bteng ha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Dei namar kata ngi donkam ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Ka synshar khadar kaba khuid, ha kaba ka bamsap kam don jaka, ha kaba ka jingleh shiliang kam don jaka, ha kaba ka jingpynhiar kput kam don jaka, ha kaba ka thok ka shukor, ka ïalam bakla, ka pynthame ïa ki paidbah kam don jaka ko ki paidbah. Namar kata haba ngi leit ban ïakhun ïa ka election ngi kren ïa kaei kaba ngi dei ban kren. Ngi pynshai ïa ki paidbah. Namar ha ngi kam dei tang ba ngin jop election, ngi da kwah ba u paidbah nongshong shnong un stad, un shemphang bad un shlur. Namar ba ngi peit ïa ki paidbah, ngi ïohi ba ki paidbah ïa lade kim tip ki long kiei. Bun ki paidbah kim tip ki long kiei. Ki sngew ba kim don bor, ki sngew ba ki tlot, ki sngew ba kim lah thaw pyrthei. Ko ki paidbah, nga kwah ha kane ka por ban pynkynmaw, kynmaw, ngi im ha ka ri synshar paidbah. Da kynmaw naduh mynta ka sngi ba ngi im ha ka ri synshar paidbah. Ka mut aïu ba nga ong ka ri synshar paidbah? U paidbah u synshar. Ka jaitbynriew Khasi kam long thymmai ïa ka synshar paidbah. Ka la mad naduh ki snem kiba mynshuwa, ka por hyndai kulong kuma. O ka dorbar Khasi ka dei ka dorbar Blei ki ong, kaba kim ju shah ba phin kren thala ïa ka ktien madei mata, phi kren bakla ki ong khala noh ïa ka ktien shabar, kam don hok ban don ha ka dorbar ka jong ngi namar ka ñiew ïa ka dorbar, ka dorbar Blei. O kata ka dei ka synshar paidbah. Hynrei kaba sngewphylla ha kine ki sngi, don ki shnong kiba nga leit, ki ong ai bah hangne te u prah u khlaiñ palat, tang bun ki briew kim nud ban mih. Namar ki tieng ïohi u MLA. Ki tieng ïohi kito ki leader jong u MLA. Kumno ngi tieng? Namar u paidbah um tip u long uei, ngim tip ngi long kiei kum ki paidbah. Ha ka ri synshar paidbah, dei u paidbah uba thung rangbah shnong, dei u paidbah uba thung MDC, dei u paidbah uba thung MLA, dei u paidbah uba thung MP. Uei une u MP, uei une u MLA, uei une u MDC, uei une u rangbah shnong, ki dei ki shakri jong u paidbah. O ka synshar tynrai u Khasi, kata ka democracy ka jong u Khasi, kaba ka bor ka shong ha ka dorbar u paidbah. Namar kata u Myllung Sosutha mo, kam pher u syiem la dei u maw, ïa hima kit u rit u khraw. Ka bor ka shong ha ngi u paidbah. Hynrei mynta ngi tieng ban kren. O ban leit ïakynduh ïa u MLA ruh hap wad nongïalam. Ban dei kynduh ma syrung ha kamra ruh long ban kren buh ka kti shadien, attention, kum u khynnah skul. Kane ka dei namar ba ngim sngewthuh. Ngi la pynlong ïa ki, pynban ki kynrad ki jong ngi. Na kata ka daw ngim nud ban ang, ngim nud ban kylli jingkylli ïa ki. O lada ki wan sha ki shnong ki thaw ki jong ngi, wat lada kim leh ei ruh ngi pdiang burom ïa ki. Ka syiar kaba dang kha pylleng ruh ngim bynnud, ngi ot beit ban ai bam ïa ki. Ko ki paidbah ba ïeit, kynmaw, ngi long ki shakri jong u paidbah. Na kata ka daw ngi kren, ngi hikai ïa u paidbah ba kin tip kumno ban jied ïa uta u MLA. Ki dei ban tip kaei ka kamram ka jong une u MLA. Ki dei ban tip kaei ka hok ka jong u paidbah. Nga kwah ban pynkynmaw ïa phi kane ka por, ka por ba nga leit ban tyrwa ïa lade na Nongkrem constituency ha u snem 2003. 2003 nga leit, nga ong paidbah jied ïa nga ba ngan long u MLA jong phi. Tangba peit, ngam ai pisa ho. Ngam ai kiad ho. Ym don sha, ym don khwai dawai. Ïa ki briew briew kumne ban ïaleh election. Khlem kiad long hi. Khlem pisa long hi. Khlem kulmar la dei ban ïalap de ïa. Nalor kata ïa u jop une khie liwat ba dang shong wai. La don ka jingkynthoh. Hynrei nga la wad jaka sha Nongkrem, nga la ïoh ka jaka kaba byndur, nga la thied bad nga la ong ïa ki paidbah, paidbah lada jop lane lada rem, ngan ym ïeh, ngan don ryngkat bad phi, ngan shong ngan sah, nga la thied ka jaka te ngan shna ïing. Ngan mut hangne ki la shaniah, hynrei shano rem kput ïoh tang 1300 vote. Long basan. Hynrei nga la kiew sha Nongkrem hadien ka election namar nga la kular ïa ki paidbah. Wat lada maham ïa nga ne, ong balei me leit sah haba me la rem kput, u paidbah um treh, ong em. Ngam pat ju thok ha ka jingïaid lynti ka jong nga. Nga la dep ong te, nga la ong ruh lada rem. Na kata ka daw ngan hap ban leit ban shong ban sah. Nga la kiew, nga la shong, nga la sah. Bad nga la pynsngewthuh ïa ki paidbah. Bad ynda nga la shong la sah katto katne bnai, ki paidbah ki sdang ban wan ryngkat ki jingeh ki jong ki. Pynïarap lem bah kane, pynïarap lem. Nga ong balei phim jied ïa nga ma kane ba ngan leh election? Balei phi wan wad ïa nga mynta pat? Shano utu MLA jong phi? Shano phi bah? Na leit sha ïing ki ong Secretariat, na leit Secretariat ki ong sha ïing. Shaphang ka leit Delhi, shaphang ka leit Bombay. Ym sngewthuh sngewthaw. Nga ong namar kata ka daw kein ngi kwah ban hikai ïa phi. Ngi kwah ban hikai khnang ba phin nang ban bishar ïa kita ki suri kup snieh langbrot. Namar lada nga mynta nga ai ïa phi long kmie, shim kong ine kriah ba itynnad. Phi shim. Mar shu shim phi pynban ruh bseiñ ba la ïeng ka khlieh. Phi bret bad kriah, phi ryngkoh phi ryngkang. Lada nga wan nga ai pat iwei tiar iwei itynnad, nga la song pynitynnad kum ka present ïathoh. Phi shim namar phim tip ba u don bseiñ hapoh. Ngi kwah ban hikai ban pynsngewthuh ïa phi ki paidbah kumno ba phin jied nongmihkhmat. Ban ong ba ka kamram jong u MLA kam dei ban beh ïing ïap briew. Ka kamram jong u MLA kam dei ban wan plie sports, wan plie bieit. Em. Namar kata ka daw ba ngim sngewthuh ba ka kamram jong u MLA kam dei ban beh ïing ïap briew. Ngi sngewtynnat bha ban pyntip haba ïap briew ba un wan u MLA. Imat lada ym wan u MLA, utu u nongïap um leit suk imat. Ban nga ju kylli ki paidbah, nga ong phi kwah aïu ko ki paidbah? Phi donkam aïu? Phi wad aïu? Lai saw bnai shuwa ka election. Namar ha ka jingïaid lynti ka jong nga 35 snem ha kane ka kam shakri paidbah. O ki paidbah ki shongshit lai saw bnai shuwa ka election. Shongshit ban leit sha ïing ki candidate, o ban ïoh leit shongkai, ban dih sha, ban bam ja, ïoh ban leit ban pan bai dawai, bai kot bai sla, shongshit. La kumba shongshit ba ïoh slap nyngkong. Ther ther lap bah lap san. Ban shongshit ka shnong ka thaw, ha? O ngi shongshit. Ka por election ruh ka long kumta. Ngim beiñ ïa ki paidbah, hynrei ngi kylli jingkylli balei u paidbah u long kumne. Haba ngi pyrshang ban wad ngi lap, u paidbah u ong ngan leh kumno. Lada ym ïoh kum mynta tang ka khmut ka khmat, lada dep election ruh ym ïoh. Na kata daw bha ba pan beit mynta shuwa election. Ba dih leh la ïoh tang shiteng la biang me, lada ym ïoh ei hadien ruh. Namar la tip ba ym ïakynduh shuh ïa ki. Ym ïoh shuh tang ka khmut ka khmat. Ei por ba wan ïalap election te. Paidbah jied ïa nga. Lada nga jop ma nga ngan shakri ïa phi 24 kynta. Ka ïing ka jong nga kan plie baroh 24 kynta. Phi ngeit ba don ba lah ban shakri 24 kynta? Nai thiah shuh, nai bam shuh, nai sum shuh. Lada jop ba kumta u briew leh la dei ban liwar khnang por ba sum phi. Dang i lok ei ba dang sum ong mih shuwa seh na kam da sum wa la i kut te bad ngi. Por ïalap election. Kaba suk ban pynthame ïa u paidbah. ko ki paidbah. Bad kine ruh ki tip te ba u paidbah u wad aïu ha ki lai saw bnai. Kin pynbiang thik thik ha ki lai saw bnai. Kin da ong hi ruh ïa ki nongïalam jong ki, peit ni mynta lai saw bnai, wat mih shuh ha shnong, shong beit ha shnong. Peit mano ba pang, mano ba ïap, pyntip ba ngin ïa wan wut wut, ban ai bai dawai, ban ai bai kot. To ka bai dih, ai la ai mo ka ma ïa par pynlut stone lei lei. Ym long ban pynthup mynta lai saw bnai. Namar kane ka dei ka por ba u paidbah u mih ñiang pyrshit, ki ong. Lada ym pynbiang da mynta ki por mut la rem. Ym lei lei, tang lai saw bnai une u ñiang pyrshit wat lai miet. Ngi la aram. Jai u paidbah u la hun namar balei? Ka ïaid kumta 10, 20, 30, 40, 50 snem ki ïaid, ki sngi ki snem, ngi kylla long ka jylla kaba duk tam, hiar arsut jraiñ ka kamai kajih, wan ka shong syier shong smit, bad ka don ka jingma kaba ap ïa ngi kum ka ri bad ka jaitbynriew. Ynda la dep election pat ïa wad ïa u, wad nongkren ha assembly. Uei ban pynkren lem ïa ka jingeh jong ngi ki nongtrei MCCL. Uei ban pynkren lem ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai skul. Uei ban pynkren lem ïa ka jingeh jong ngi ki nongrep. Uei ban pynkren lem ïa ka jingeh jong ngi ki home guard kiba ym ïoh tulop ha ka por biang. Oh, wad nongkren hapoh assembly. Namar kata ngi wan ban leit sha ki paidbah ban ong ko ki paidbah, ngi donkam ïa ka jingkylla. Na kata ka daw ngi ai kyrteng ïa ka Voice of the People Party kaba mut ka sur ka jong u paidbah, ka jingkwah, ka jingthrang ha ryngkat ka thong kaba ngi kum ki nongïalam ngi don ban wanrah ïa ka jingkylla. Ka Voice of the People Party ka dei ka seng ka jong u paidbah. Bad halor ka nongrim jong ka synshar ka khadar ka vote. Ka nongrim Blei kaba ngi kwah ban wanrah ha kane ka politics ka jong ngi. Bad kata ka nongrim Blei kam long kaba thymmai ko ki paidbah. Ïa ka ri Khasi Jaiñtia la tip kum ka ri ki 30 syiem 12 dolloi. Ki syiem ki dolloi ki da don ka niam ka rukom man la ka snem ba kin ainguh aidem ïa U Blei Nongbuh Nongthaw, ba kin duwai kin phirat kin kyrpad kin kyrpon ba U Blei un kyrkhu ïa ki khun ki hajar, ïa ka it ka hima ka elaka, ki lyngkha ki risai, ki kti ki kam, bad ba kin ïoh ïa ka shongduk shongshngaiñ bad ka jingim kaba buh pai. Balei ki syiem ki hap ban da pynlong ïa kata ka niam ka rukom? Balei ka don kata ka niam ka rukom? Namar ki sngewthuh ba kan shong ha ka bor jong ki ban kyrkhu ïa u paidbah, ban kyrkhu ïa ki lyngkha ki risai, ban pynslap ha ka por kaba biang. Kiei kiei baroh ki shong ha ka kti ka jong U Blei. Wat ki nongsynshar ki sngewthuh ïa kata, ba la tip ruh ïa ki kum ki lyngdoh niam. Bad dei namar kata ka dang don kata ka Pomblang Smit, ka Pomblang Ïewduh kaba ïeng sakhi ïa kata ka niam ka rukom kaba ki nongsynshar jong ngi ki phai sha U Blei man la ka por. Ngi kwah ban ong, oh, ki ka jong ngi kam dei ka thok ka shukor ka pynthame paidbah. Kam dei kata kaba jakhlia kumba don kiba pynsngewthuh bakla ïa u paidbah. Lei lah shano phi ban pynkhuid ïa ka politics? Phi sngap phi sngewthuh ardent. Nga kynmaw ba ngi sdang ïa ka clean politics campaign ha u snem 2010. Oh, ngi la shah kynthoh, ngi la shah kynthoh. Oh, lei lah shano phi te, la shu ong phi tu ardent ban pynkhuid. Tu la sngew hok palat tu. Lei khim tip ba kane ka dei ka saiñ ka jong u. Khim tip ba ka politics ka dei kaba buh beit buh lynti. Don ka ha ka politics phi u ksuid u angel ha ïa. Lei lah shano phi ban shu ïa. Leh hok, ïa hok ha ka politics. Don bun kiba ïa ha kata ka record pyrkhat kaba bakla. Hynrei nga ong ïa phi, set up ïa phi ïa dum sih. Lah ban set lang ïa jaka ïa Germany ïa ka sem phrang. Lada pra sem pom da ka sem dum plat ruh. Kaba lah ban long, namar kata ka daw ba u ksuid u angel, kata kam dei ka politics ka jong ngi ko ki paidbah. Ka politics ka jong ngi ka dei beit ka politics kaba ngi ngin ai ka jingshakri kaba khuid kaba suba. Namar kata ngi ong ngi ïeng ban ïaleh ïa ka thma pyrshah ïa ka bamsap, pyrshah ïa ka jingduk bad pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat ko ki paidbah. Kata ka dei ka politics jong ka Voice of the People Party kaba ngi la pynshong nongrim. Bad ka nongrim kaba ar ka long ban pynskhem ïa ka jinglong trai ïa ka khyndew ka shyiap bad ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu ïa kane ka ri kaba ïeit. Ki briew ki wan na America, ki briew ki wan na Israel, ki briew ki wan na Singapore, ki briew ki wan na Japan, ki peit ïa kane ka ri ka jong ngi. Oh, ki shah ïa kane ka ri ka jong ngi. Ha ryngkat ka jingïoh kaba khraw, kumno ba kine ki trai muluk ki trai jaka ki duk, kane U Blei u la kyrkhu. Ka khyndew kaba seisoh. Ki dieng ki siej, ki lum kiba khring, kiba itynnad, kiba ïap bieit, ki wah, ki kshaid, ki krem, ki kroh, ki marpoh khyndew naduh dewïong, mawshun, mawshyiap. Hynrei balei kine ki trai shnong ki duk? Ka ri Israel ka dei ka ri kaba kham rit ïa ka jylla Meghalaya khyndiat. Ka dei kaba dap da ka ri shyiap 80 na ka 100 ka dei ka ri shyiap. Hynrei ka ri Israel ka hikai ïa ki ri jong ka pyrthei kumno ba kin rat, namar ki don ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh, kiba trei shitom bad kiba ïeit ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew jong ki. Ka ri Israel ka don harud jong ka duriaw. Kaei kaba khih kine? Ïa ka um duriaw, ka um mluh kaba thang, ka bym long ban dih, ka bym dei ka um dih ka um bam. Ki pynkylla long ka um dih ka um bam, ko ki paidbah. Hynrei hangne katne ki wah, ki itynnad kiba don ha ka ri ka jong ngi. Ki wah, ki klong um, ki um bam um dih, kiba khñiang, kiba shngiam. Hynrei mynta ki la kylla long ki um dih. Ka wah Lukha ka la ïap, ka wah Suwai ka la ïap, ka wah Myntdu ka la ïap, ka wah Umkhla ka la ïap, ka wah Umshyrpi ka la ïap, bad shibun kiwei pat ki wah. Mano ban mutdur ha kane ka rta ka jong ngi ba ngin hap ban thied ïa ka um ban dih? Don ba lah ban mutdur? Ka por kam jngai lada ngi ngim kyndit bynriew ba wat ïa ka lyer ba ngim ring mynsiem ngin hap ban thied ïa ka um. Kaei kaba jia ïa ki Byrnihat? Lai jaka ïa ki karkhana ba ka long ka jingmyntoi ïa ki traditional. Ba ïa ki jylla, ngi jia ïa ka long ka jingtim. Mynta ka kylla long ka jaka kaba jakhlia tam ha ri India. Ka ïoh ïa ka nam kaba jakhlia tam ha ri India. Ka long ka jingtim. Kaba wat ïa ka lyer ban ring mynsiem, ka dei ka jingma ka ktah ïa ki tor bad kumta ter ter. Ko ki paidbah, dei namar kata ngi kwah ban wan ha khmat jong phi ban ïathuh ïa kita ki nongrim ki jong ngi. Bad ngi leit sha ki paidbah ha ryngkat ki mat jingkular ha election. Ym dei tang ka Voice of the People Party kaba rah ïa ki mat jingkular, baroh ki party ki don ïa la ki jong ki mat jingkular. Kawei na ki mat jingkular kaba ngi la rah ha ka election kaba la dep ka long ba lada u paidbah u ailad ba ngin don ha ka sorkar, ngin wanrah ïa ka jingkylla ha ka reservation policy ne ka phah thungkam. Jan baroh ki party ki kular kumta, hynrei jia ïa u ba la dep ka election, don ki party kiba ong ym long phi namar ïoh khie ka thma jaitbynriew. Don kiba ong ngi jop tang 11 ngut te ngin leh aïu? Ki kren dom ïa u paidbah. Ngi te kum ka party ngi ong peit kane ka dei kawei ka mat kaba kongsan kaba donkam, ngin hap ban ïasah ïa ka assembly. Lada ka sorkar kam sngap ngin hap ban ïakhih. Ngi la rah ïa kane ka mat hapoh assembly, ngi la kren. U Chief Minister u ong em, ngim lah leh, lada phim sngew ïahap, kren sha kane ka sha. Ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kim dei ki bym tip ïa ka lynti ban kren. Ngi sngewthuh ba dei ha assembly ba thaw ïa ka, dei ka sorkar kaba thaw ïa ka policy, ym dei ha ka ïing ka sha. Ïa lada phim treh ngin mih sha surok ban ïakhih. Ngi la mih, ngi la pynlong ka jingïakhih, ngi la pynlong ka jingshah thngan. Kam dei kaba suk ban shah thngan 220 kynta ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Lada kam dei ka jingsngewkhia ïa ki khun samla, ïohsngew ïa ka jingud jong ki khun samla, ka jinglynñiat jong ki kmie ki kpa u snem 21 22, haba la khot kam da ka sorkar, haba lait ki kam. Kumno ka long, ka long ka jingnoh shiliang kaba bun ngim ïoh shuh. Mynne don kiba ong ei ba te ne ka kam pulit ruh ïoh mar shiteng seh ma ngi, mar katjuh seh ma ngi bad kine ki para Garo. Ong dang dei ne ba ngi khih ka Voice of the People Party wat tang mar shiteng ngin ym ïoh. Dei namar kata ka daw ngi la da ba dei ban wanrah ïa ka jingkylla katkum ka jingdon pat. Ba ngin kham sngewthuh ïa kata, lehse ha kane ka shnong Sohra lah ban don. Mo, hapoh pdeng shnong lane ka shnong baroh kawei, ka sorkar ka lah ban pyntip ïa ka shnong Sohra ïa ki bor kiba peit ïa ka shnong Sohra ba ka don ka skim kaba 5 klur ban ai ïa ka shnong Sohra. Lada kita ki bor kiba ïaid beit, kiba trei hok, ki dei kiba trei beit ïa ka kam, kin jynjar khot ïa ki rangbah shnong lane ki rangbah dong hapoh Sohra ban ong peit ka don ka skim ba ka sorkar ka la tyrwa ïa ngi bad ngi donkam ban ïashong ban pyrkhat mar katno ngin ïa bhah. Ngin bhah katkum don ka jingdon ki longïing ki longsem. Kata ka dei ka jingdawa ka jong ngi ïa ka jingpynthymmai ïa ka reservation policy kum ki paidbah. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata ka daw ki paidbah ki sdang ban ïohi ba pleng ka Voice of the People Party ka pyrshang ban leh ïa kaei kaba ki la kren ha ka por election. Phi ïohi ngi naduh ba ngi seng ïa ka party haduh mynta ngim pat shong thait. Namar balei? Ngi ïaid ban pynsngewthuh ïa ki paidbah, ngi rah ïa ki mat hapoh assembly haba don session, nangta ngi thoh ïa ki shithi kiba bun sha ka sorkar, ngi trei, ngi kren shong thait ko ki paidbah ba ïeit. Dei namar kata ka daw ba don ka jingphai khmat ka jong ki paidbah, ki paidbah ki sdang ban sngewthuh ha kine ki sngi kiba mynta. Pleng ka donkam, ka donkam ba ngin long ki paidbah kiba stad. Ki paidbah jong kine ki saw tylli ki constituency ki la kyntait ïa ka bor pisa ha kane ka election kaba la dep. Ki la jied ïa ka nongrim bad ïa ka jingshaniah ha ki nongïalam. O don kine kiwei ki party mo, ki bitar bhai u Bah Ardent. Ïa ka ruh kai. Ka kren ktien ka pyndonkam ktien kot ba sot na ka Baibl ka hikai pat ïa ki paidbah ban bam pisa. Ong Bah Ardent phim hikai ban bam pisa. Ngi ong wat ju leit pan pisa ko ki paidbah ne ki kyrtong. Hynrei lada don ba ai ïa phi Ha ka por election ka kynmaw ka long khublei shibun kaba ka vote ka hok pra mo. Ai tang kata. Ngi kynmaw ngi pan pisa. Namar kata ko ki paidbah, ki nongkyrshan jong kiwei ki party, ki nongtrei, ki bitar, ngi ki nongkyrshan pra. Kane ka nongkyrshan pra mrad kaba i khlem rang, ka pisa ka i shim beit, ka vote ka ïathep. Bad kane ka la wanrah ka jingkyrmen na kine ki saw tylli ki constituency. Ïa ka Nongkrem ka long ka nongmuna kaba nyngkong, kaba la pyni, kaba la jied ïa nga ha ka election 2008 haduh 2018, bad nga la rem noh ha ka 2018 ha kane ka term kaba la dep. Bad kaei kaba la jia ba ki paidbah jong ka Nongkrem ki la jied ïa nga kum ka MLA ha kine ki 10 tylli ki snem. Kumba nga la kren ïa ki namar nga tip ba ka don ka MLA scheme kaba ki paidbah ki dang ïoh. Ka MLA scheme kam dei ka nongkynti, kam dei ka umsyep jong u MLA, ka dei ka hok jong ka constituency. Nga ju ong ba lada ki MLA jong ka ri Khasi ki pyndonkam hok ïa ka MLA scheme, ym dei shuh ban don ka ïing ba tap u phlang lane ka tin sharak ha ka ri Khasi ka jong ngi. Hynrei haduh mynta ngi dang i ki kynhun seng bhalang, ki seng bhalang, ki kynhun niam, ki kynhun jong ki riew shimet, ki pynshna ïing baduk. Balei nang hap ban pynshna ïing baduk? Naduh u snem 2008 jia ïa u Nongkrem constituency, mar 100 tylli ki ïing baduk nga pynman na ka MLA scheme shi snem. Ha ka 10 tylli ki snem 1000 ki ïing baduk ki la ïoh na ka MLA scheme. 1000 ki longïing baduk ki ïoh lyngba ka MLA scheme. Ko ki paidbah, ba lada ki shong ha u juh u lum 1000 ïing kaba ki shyrkhei ka shnong, ko ki paidbah. 1000 ïing ha 10 snem ban marmot, ban pynkha kamra ïa kito ki baduk ka pli ki bym lah ban marmot, ban pynkha kamra. 5000 ïa ki nongrep, ki nongri jingri, ba kiba buh ki dukan kiba rit kiba ria. Haba ka pisa ka wan na ka constituency ka tyllun, ki paidbah ki ïoh kynta. Ym tang kita ki 100 tylli ki ïing shi snem kiba ïoh jingmyntoi, hynrei kiba die dewbilat, kiba die prek, kiba die lyntang, ki ïoh kamai bha ha ki por ba pynlait MLA scheme. Kane ka dei ka hok ka jong u paidbah. Ki kynhun put, ki kynhun tem, ki sport club, ki seng Khasi, ki ïoh ïa ki tiar put tem tynrai, ki tiar put tiar tem tynrai, tynrai, ba ki dei shim bynta ha ka shap seng Khasi bad kumta ter ter. Kam don ka jingshaniah khmat. Ka Voice of the People, pynlong Khristan ïa phi sha baroh. La sha ban pynlong Khristan da ka por. Ni ki leh shatai ba bun Khristan ki phi bun ito, uba kynnoh ki kmen basan ruh. Ngeit tang ino haba kumta. Kata ka dei ka politics pynbeit pynthame. Ko ki paidbah, na ka liang ka jong ngi, ngi kren ïa ka jinglong jingman. Ngim kynnoh ïa ino, ngi kren ïa ka jinglong jingman, jinghiar dor, kat haduh ba ngim sngewthuh shuh ïa kaei ka lynti kaba ngi dei ban leh ha kaba dei bad kane ka kam ka synshar ka khadar lane ka election ban jied nongmihkhmat. Ngi leh namar kata ban pynshai ki paidbah bad ngi pyrshang ban leh kaba ngi la kren, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Hynrei hato phi tip ne em, kum ki nongshong shnong jong ka Sohra, 5 snem ha kane ka la dep, ka sorkar ka la pynkiew haduh 1337 lak ïa kata ka MLA scheme. 1337 lak na ka MLA scheme. Hato ki paidbah nong Sohra ki tip kumno la bhah ïa kata ka 1300, sngewbha rah kti phi kiba tip. Kumno la bhah ïa kata ka 1337 lak. Lada la bret ïa kata ka 1337 lak ha kane ka constituency, nga tharai kan jin da la pher. Nga tharai kin jin da ïoh jingmyntoi ki paidbah kiba donkam ïa ka jingïarap. Ka Voice of the People Party kam kwah ïa ki paidbah ba kin shim ïing lain ïing MLA ban pan bai kot bai duwai. Ka long ka jingjah burom kaba khraw. Ka dei ka kamram jong ka sorkar ban pynbiang ïa ki jaka sumar. Ngi im ha ka juk kaba ka jingstad ka la kiew stet haduh katta katta. Haba dei ba ka koit ka khiah, ki doktor, ki specialist, ki jait pa ki jait. Don kiba leit pyntbit ïa ka khlieh, don kiba leit pyntbit ïa ka kpoh, ïa ka bniat, ïa ka khmat, ïa ka shkor, ïa ki shyieng. Don kiba leit pyntbit ïa ki medicine, ki dawai kumno ban dih katkum ka jinglong jong ka met bad katkum ki jingpang. Don kiba leit pyntbit ïa ki kam puit briew. Lada jin la lah ban pynbiang ïa kita ki doktor, ki specialist, ki jaka sumar, ryngkat ki machine, ki test, ki dawai, ki paidbah jong ngi kin donkam ban leit sha Shillong lane sha Vellore, sha Guwahati ban wad ïa ki jaka sumar. Ha kine ki sngi nga wan shapoh border area, shapoh Hynñiewtrep Huroi, ka border Bangladesh. Sngew pang met ban ïohi ki briew ki jong ngi kiba shong ha kito ki jaka. Ka sorkar ka la shu ïeit kumto ïa ki. Ki don ki shnong ki la don 60 snem. Kam shym peit ei ei ruh em. Ka um bam ka um dih, ka light ki hap ban thang da ka solar energy. Ki ong ngi pang ngi hap hiar shapoh Bangladesh. Tang tang dei ki ong ngi leit sha Bangladesh tang 3000 nga dap kaba i sumar. Hangne nud ban leit hospital lada ngi don tang 3000 tyngka. 52 snem ka la ïaid ka jylla tang uwei u neurologist ym don ha ki hospital sorkar. Lada rah ïa ba tyngkhuh ka khlieh, la mynsaw ka khlieh ha ki jaka sumar sorkar, kin ym don doktor, hap leit sha ki private hospital. Private hospital kin ym hap shna wut wut ïa kane. Tang ba peit phi ba ïeng pynbiang lypa ka pisa shi lak ar lak. Don shibun kiba mad kiba kum kita ki jingeh ha ka jingïalynti ka jong ki. Dei namar kata ko ki paidbah ngi kwah ban wanrah ïa kata ka synshar ka khadar ka dkhot. Ngi kwah ban khlieh pat ïa kane ka ri ka jong ngi. Balei ngim lah ban pynlong ïa kane ka jylla Meghalaya ka kiba kiew ha ka ri India baroh kawei. Ka target ka jong ngi, ka thong, ka vision ka jong ngi ka long to revive, restore and transform Meghalaya. Ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur ïa kane ka jylla Meghalaya. Ka thong ka jong ngi ka long ban pynlong ïa ka Meghalaya one of the best and the top state in India. Balei ngim lah? Lada u paidbah u ai ka jingshaniah ko ki paidbah. Kaei kaba tan ïa ngi? Kaei kaba pynlong ïa ka NCCL kat haduh ba kan khyllem? Hato ka shu khyllem hi khlem ka daw? Balei ym don ba ban wad ïa kaei ka daw kaba pynlong ïa ka NCCL ba kan khyllem? Balei? Namar kata ka daw ko ki paidbah, o ki nongïalam kiba don ha ka sorkar, u Deputy Chief Minister u ong kumno? Lada u Bah Ardent u lah ban pynshisha ba nga bamsap, nga kloi ban ïar la ka shuki minister. Ym dei tang u Bah Ardent ba kynnoh ïa kane ka sorkar kaba bamsap. U Amit Shah u la ong ba ka MDA ka dei kaba bamsap tam ha ka ri India baroh kawei. Ïa u Amit Shah kim nud. Namar lada ki nud u la phah la ka CBI. Kim nud, ki sngap, ki leh bym ïohsngew. Ïa u Bah Ardent ki ong pynshisha. Ngam ong ïa uta u Deputy Chief Minister, hynrei ong ïa phi ki paidbah. Ai lad ïa ngi, ngim don ka poi, ngim sei la ki kam bamsap baroh ha kane ka jylla ka jong ngi. Ko ki paidbah, ko ki paidbah. Namar kata ka daw, kata ka dei ka thong jong ka Voice of the People Party. Kata ka dei ka jingthrang ka jong ngi, ka jingkwah ka jong ngi. Bad kynmaw, kum ka party kam dei ïa kane ka election ba ngi sngew khuslai. Ngi khuslai ïa ka jingpait ka jingpra. Namar kata ngi khot ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. O, nga sngew ïoh bor ïoh mynsiem sngewkmen haba don kiba ong Bah Ardent, kam pat ju don ka jingïatylli jong ka jaitbynriew kum ha kane ka khep kaba ka VPP ka la ïalam lynti. Ngi la ïohi shisha ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Hiar sha Bhoi ka VPP ka ïoh ka jingkyrshan. Leit sha West ka VPP ka ïoh ka jingkyrshan. Leit sha East ka VPP ka ïoh ka jingkyrshan. Ha sor Shillong ka VPP ka ïoh ka jingkyrshan. Ha East Khasi Hills, kat shaba leit u paidbah u tuid. Namar balei? Ka la rung kata ka mynsiem ba ngi donkam ban ïatylli. Namar ka jingkwah ka jong ngi ka long ban pynïatylli. U Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Maram, u Lyngngam, ka dei ka jaitbynriew, kawei ka jaitbynriew Khasi. Ngi pynsngewthuh bad sngewtynnat ba kata ka la rung ha ka jingmut jingpyrkhat jong ka jaitbynriew. Mynshuwa kiwei ki seng, lada ki khlaiñ, ki khlaiñ tang ha kawei ka jaka. Ko ki paidbah, don kiba pyrshang ban theh umpjah ban ong ba ka VPP kam poi tang jubab. Bad kat shaba leit ha kine ki sngi ki paidbah ki ong ïa da rai lypa te Bah Ardent ban kyrshan ïa ka VPP, wat khuslai. Bad nga ngeit hangne lada ym baroh nga tharai ki bun hi kiba la rai lypa ban kyrshan. Hato rah kti kiba la rai lypa ban kyrshan? Hangne nga tharai rah kti kiba la rai lypa ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party. Khublei shibun ïa kane ka rai kaba skhem ka jong phi. Ngin ïaid bad ngin poi sha ka thong ban wanrah ïa kata ka jingkylla, ko ki paidbah. Kumba ong i Doctor Batskhem, u Bah Joy ba ngi ju khot ïa i. Kumno marwei u lah ban pynsngewthuh ïa ka Constituent Assembly. Kam dei kaba suk ban pynïoh ïa ka Sixth Schedule. Ka don ka jingïatai kaba shyrkhei. Ki don ki member hapoh ka Constituent Assembly ki ong, "No, we cannot give them this special provision. One day they will create a tribalism." Kaba mut ba ki tribal kin ong la ka jong, ki lah ban ïaleh kumno ban lait noh na ka ri India. No, no. We have to assimilate them into the Indian mainstream. Sha kane ka, sha ka ri India baroh kawei. Ngi donkam ban pynrung ïa ki, ym dei ban ai ka special provision. Ka don ka jingïatai. Oh, ngi ïoh ïa ki nongïalam kiba lah ban ïatai ha kata ka Constituent Assembly. U Bah Joy u ong ïa kita, kaei kata ka culture into the Indian culture, ba ki ong ngi donkam ban assimilate ïa kine ki tribal. What culture you are talking about? La kylli da u Bah Joy ha kata ka committee. Our culture is better than your culture. Lada phi kwah ban kren ïa ka culture, ka culture jong ngi ki tribal ka kham bha ban ïa ka culture ka jong phi. Ha ngi ki tribal kam ju don ka jingïapher, there is no caste, no class. Ha phi ka don kaba kum kata. Ha ngi kam ju don ka jingïapher. U nongsynshar u don lang bad ki klur ki hajar ha ki lyngkha ki nisa ban ïatrei lang. Ka nia ka jong u rangbah ka la pynlong ba kiwei kin hap ban pdiang ïa ka jingdawa ba ngin ïoh ïa ka Sixth Schedule ban pynsut ha ka Constitution jong ka ri India. Lada ngi don ïa ki rangkynsai, ki thei kynsai, ki rangïatai, ki thei ïatai kiba biang, ngin lah ban convince ïa ka sorkar India ba ngi donkam ïa ka special protection na ka bynta ka ri. Ngin phah ïa une u candidate u jong ngi uba long u MP ba un ïasap ïa ki jingma kiba ap ïa kane ka ri ka jong ngi. Ki don shibun ki jingma ko ki paidbah. Kawei na kita ka dei ka CAA. O don kiba pyrshang ban pynthame ba o ngin ïakhun, ngin ong ïa u Modi ba un pyntreikam ïa ka CAA ban exempt na Meghalaya. Kumno un exempt ïa kata ka aiñ ban long trai shnong? Ka long tang ka jingpyrshang ban pynthame ko ki paidbah. Kaei kane ka CAA? Ka CAA ka dei ka Citizenship Amendment Act. Ka aiñ ba pynkylla ïa kata ka aiñ long trai shnong ha India. Balei donkam ban pynkylla? Namar ban pynlong trai shnong ïa ki phetwir na Bangladesh, na Pakistan bad na Afghanistan. Ban pynlong ïa ki ki nongshong shnong jong ka India. Ka Assam, u Himanta Biswa u ong ngin pyntreikam ïa kane ka aiñ pura. Kaba mut ngin pynlong trai shnong ïa ki phetwir kiba wan napoh Bangladesh, kiba wan napoh Afghanistan, napoh Pakistan. Hato ngi tip katno ngut kita ki phetwir ki la poi shane? Katkum ka jingbatai jong Abul Barkat, u professor jong ka Economics Department jong ka Dhaka University u ong, katkum ka study la lap ba tang naduh u snem 1964 haduh u snem 2013 la don naduh 11.3 million ki nong Bangladesh kiba la dep phet sha India. 11.3 million ka long katno? Ka long 113 lak ko ki paidbah. Ngi don katno lak ngi? Ngi don tang 14 lak. Lada u Himanta Biswa u pynlong trai shnong ïa kita ki phetwir bad u buh ïa ki hapoh border area, kumba ngi ïoh, kaei kaban jia ïa ngi? Don jingshai. Nangta ngi donkam ban phah ïa une u bill ban ïakren hapoh Parliament, ngi donkam ka jingïada namar ka jingpyntreikam ïa kane ka CAA ko ki paidbah. Ïa ka ILP la shu pynthame da ka sorkar MDA. Ym donkam ban pass resolution da ka Assembly na ka bynta ka ILP. Kaba nyngkong ngi donkam ban ïakhun ïa ka sorkar India balei ki weng ïa ka kyntien Khasi Jaiñtia na ka preamble jong ka Bengal Eastern Frontier Regulation lane kata ka ILP. Balei ki weng? Lane ïa ka hangne ki weng, kata sha Manipur ki ai. Ka dei lypa ka dak ka shin, ka don ka jingsngewbha bad ki nongïalam jong ka MDA bad NDA. Ngam ngeit ba ka NDA kan leh khlem ka jingtip. Kine ki leh ban lait noh ïa ka jingtip hi, namar kata ki phah weng bad kata ki ong ngim lah leh shuh ka bor ka jong ha ka Parliament. Ko ki paidbah, ka long unconstitutional ka jingweng ïa kane ka kyntien Khasi Jaiñtia na ka preamble jong ka Bengal Eastern Frontier Regulation. Ko ki paidbah, namar ngi donkam ban sngewthuh ba ngi donkam ban phah ïa ki nongïasaid bad kynmaw kumba ka long mynta ka ri India. Ngin ym long marwei. Ki don shibun kiwei ki jylla kiba don ïa la ki jong ki jingeh kiba ngi lah ban ïasyllok bad ki ba ngin ïakyrshan ïa kiwei. Kata ka dei ka buit, kata ka dei ka jingstad, ngi hap wad paralok. Bad kine kin ym leh, une u kyrtong, une u MP jong ngi, un ym leh marwei, une u leh da ka jingkyrshan jong ka jaitbynriew. Bad ngin phah ïa u shatei ba un kren, ngi shatei ba ngin pynkhreh bad ïa ki pyrshah ïa ka sorkar India, lada kam lah ban ai ki jingïada kaba biang. Ngi don ka hok ban ïoh ïa ki aiñ kiba khlaiñ kiban ïada ïa ngi. Ngin ym thiah phai kum ka party ryngkat u MP jong ngi uban long ka tyndong ban pynsawa ïa ki mat jingdawa. Ngi hangne ruh ngi ne ki, ko ki paidbah, ba ngin peit kein kata ka sorkar India ka ai ne ym ai kaei kaba ngi pan. Lada u Naga phi ai, lada u Naga haduh mynta phi ïakren wat kumno ïa kata ka constitution kaba kyrpang ïa kata ka flag ka jong ki. Phi dang ïakren, phi dang poi ban sngap, balei phim lah ban sngap ïa ka jingdawa kaba shongnia ka jong ngi? Ngim dei ban pynsngap namar ka taraw ïa kita ki nia, ko ki paidbah, un leh aïu? Un leh aïu ba u don tang urwei? Te lada ïa kiwei ki party lah ban pynkham katno ki MP? Uwei hi ong. Da jied ïa ka Congress 70 ngut MP ne. Uwei hi ong. Te namar la 15 snem ngi la ïa lad ïa ki. Jia aïu kine ki party? Kine ki party ki bym don ïa ka nongrim. Kiba kloi ban ïapeng tang namar ka shuki. Mynta hapoh District Council, NPP, Congress, UDP treilang. Da la mih mynta election ba ïa byrthen ïa iwei. Katu ka dei tang ka buit ban pynbit paidbah. Sa peit, da leh kane ka election. Lada kine ki RDA ki mut shisha ban ïakhun ïa ka election, ki la dei ban pyni shuwa, shuwa na lade. RDA ka mut ka HSPDP bad ka UDP. Phi la peit sakhi paidbah ha kine ki bnai, ha kine ki sngi. Phi la ju ïohi ba ki MLA jong ka HSPDP ki leit ïalap ïa u kyrtong jong ka RDA, phi la ju ïohi. Lada ka dei shisha ka RDA kaba shisha, dei ban don ei ei hadien ka election, kumno kim sngap ïa kita ki MLA ki bym kren ei ei. Ki la dei ban ïakhlad lok ïa kita kiba shet shibor. Hynrei kane ka dei tang ka jingpynbeit, phi tang shu dep nangne pynsi kita ki la ïaid lang kumjuh. Ka dei tang ka jingthmu ban pynbeit paidbah. Namar kata ka daw ngi ong ïa phi ki paidbah, long kiba sian, dei ban nang ban bishar, dei ban bishar ïa kita ki suri kup snieh langbrot. Kane ka la jia. Ka BJP ka sngewthuh ba hapoh Meghalaya kam lah ban sngewthuh, ka pyndonkam da ka NPP. Mynta ka la shai ong ka BJP ka ong ngin ym pynïeng candidate ha Meghalaya, ngin kyrshan ïa ka NPP. Te kumba ka long mynta BJP, NPP, bhai bhai. Lada kito kiba isih BJP bad ki kyrshan ïa ka NPP, ka pynpaw ba ngi shukor ïa lade. Haba ngi ong no BJP kaba mut no NPP ruh. Ka dei ne em dei? Mynta phi dang lam kyrshan BJP ne phi kyrshan NPP. O ki paidbah, ngi donkam namar kata ka daw ïa ki seng kiba don ïa ka nongrim, ïa ki nongïalam kiba don ïa ka nongrim. Sngewsynei ba u paidbah un shah die noh khamakha tang mar shu dep ka election. Ki nongsohra ki ïangat na kane mo. Ki nongsohra, ki nongsohra ki thied mombati ki ïoh da ka kot. Long ban than mombati da ka kot. Leit thied mombati da ka dukan ïoh da ka kot pynban. Kane ka dei ka jingshet shukor ïa ki paidbah nongjied. Balei? Namar ba ki sngew ba ïa u paidbah ngi la dep ban ai ha katu ka por election, ngi la dep thied. Dei namar kata ko ki paidbah ngi ju ong haba ngi leit kylleng kylleng, haba phi jied na mihkhmat, wat jied da ka jingsngew, sngew ïeit, sngew bieit, ngi sngew pap ei, la ïoh pisa ei. Sngew ban da jied ïa u te la lait na ka pap. Mo da duwai la lait bha. Hynrei em, lada ngi jied ïa u briew, lane ka briew kaba ai pisa ngi pynsem ïa ka pap. Lada ngi Sohra pdeng shnong nga wan nga khot ïa u samla nga shim ka dei 50 hajar, kane bom u ita ba shong dukan. U leit u bom u pynsem ïa ka pap bom briew. Lada u ïap lei u la pynsem ïa ka pap pynïap briew. Ka pap ïa u kaba ngi leh. Haba ngi jied ïa u briew lane ka briew kaba ai pisa ngi pynïap ïa ka lawei ki khun ki kti, ngi pynswai, ngi pynduk, ngi pyntyrkhong ïa ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi. Mynta ngi wan election sha Bhoi, wan election, wan pynlong kane ka jingïalang paidbah sha Bhoi. I don iwei i longkmie ba rah iwei i khun. Ong i kong, ai thied ban ïa sa khun, i khun jong phi 10 lak. Em phi ba em em. Ong ai sa 10 lak te. Em phi, ong por election pat phi die te 2000 na. Ïa ka lawei jong i khun jong phi. Ngi die khlem tip. Ngi die khlem tip ïa ka lawei ka jong ki khun. Haba phi jied ïa u briew lane ka briew kaba ai pisa kam dei ka jingjied, ka dei ka jingshah thied. Bad wei ruh ïa shah thied ngi jem daw ngi jem briew ko ki paidbah. Phi kwah ban jem daw, phi kwah ban jem briew. Nga mynta nga wan sha Jaintia Hills nga leit kylleng kylleng ki paidbah ki longkmie, nga rung shu ong ai ba ba khublei daw, khublei daw. Ong ba ar jan eh daw beit namar u pat shah thied naduh mynta ko ki paidbah phi. Hato phi lah ban ong ïa lade kumta? Kata ïa ngin ïeng nangne ban kylli pat ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi wan namar kata ha kane ka por ban tyrwa ruh ïa une u kyrtong uba ngin phah shapoh Parliament. Lada ngi phai khyndiat sha ka pule ka jong u, u long ba tbit, u pass ka matric ha ka first division. Ïa ka PU pass first class 10th position, B.Com first class third position, M.Com first class. U pass ruh ïa ka MA Economics, u pyndep ïa ka PhD. Kam dei ïa ka kyrdan pule. U don ïa ki qualities kiba kum ki leader ngi ïohi ba kata ka long u don ïa ka jingkitkhlieh. U don ïa ka jingkitkhlieh. Bad kawei ka jinglong kaba kham kongsan ka long u don ïa ka jinglong kaba lah ban shaniah. Lada u stad kano kano lada ym don ka jingkitkhlieh bad ka jinglong ba lah ban shaniah kam don jingmut ïa ngi ba ngin jied. Bad ka shapoh Delhi lada u don ka jingkitkhlieh u pyndep ïa ka kamram kaba la pynshai. Phin ym babe ko ki paidbah lada phi ai ïa ka kti kamon ka kti kadiang ïa ka Voice of the People Party. Phin ym babe, nga thikna, hynrei tang kawei nga tip phin bynnud. Balei kane ka seng ka mih dier por. Ani lada kan jin la mih kham mynshuwa 10 snem ka ri ka jong ngi kan ym long. Ka MCCLSA kan ym khyllem kumba long ta. Utu u shini un ym khyllem. La bnanam ka dum la Sohra. Hynrei halor kat ka lad ka jong ka, ka dang khlem. Te ngin ïakren ïa u kyrtong paidbah. Ïa ngin ïaid ryngkat bad ka Voice of the People Party ba ngin khlieh pat ïa ka ri ka jong ngi. O ka long ngam ha ki bynta baroh. Ngim ju kham ïohsngew peit ba mynshuwa kan jlei kata ka jingkhap jubor ka jong ki briew la ka jingim. Lada don ban khap jubor, ym ju don briew por khana ngi sngew salia ngi kwah ba kan kut noh. Ym ju sngewtynnat ka khana ka ban sngewtynnat. Hynrei mynta la jlei ka jingkhap jubor ka jingim. Balei ki briew ki jied ïa kane ka sienjam ban khap jubor la ka jingim? Nga la wad jingtip, nga sngewkhia, nga kylli jingkylli hapoh assembly na kane. Nga kwah ban tip hapoh 10 snem katno ngut ki briew kiba shim la khap jubor la ka jong ka jingim. Ka jubab kaba ka sorkar ka ai la palat 1800 ngut. Hato ngi kmen ban ïohsngew ïa kata ka khubor paidbah? Ngi sngewtynnat ba ki khun samla ki jong ngi, ki longkmie ki jong ngi, ki jied ïa kane ka sienjam ban khap jubor ïa ka jingim. Kaei ka daw? Ka don ka jingsngew, ka jingsngewsih, ka don ka jingkadum, ka don ka jingkutlak ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki. Ki khynnah jong ngi mynta ki la ngam ha u drugs. Ki shyrkhei, o mano ba peit ïa ki? Mano ba sngewsynei ïa ki? O ki paidbah, ka Voice of the People Party ka kwah ban khlieh pat ïa ka jaitbynriew. Ka kwah ban wanrah biang ïa kata ka burom kaba ngi la duh. Ka kwah ban pynkhlaiñ biang ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka jingthrang ka jong ngi kum ki nongïalam ka long ba ngin ïohi ba ka jaitbynriew kan khlaiñ. Ngi tip ngim lah ban im sah, nga ju ong ngam lah ban im sah ha kane ka pyrthei. Ha kawei ka sngi ngan hap ban ïap. Lano ngan ïap ngam tip, la ngan ïoh lad ban im tymmen ngam tip, tangba nga tip ba ngan ïap. Ka long ka jingthrang ka jong nga, bad ka jingthrang ka jong ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ba shuwa ba ngin khlad, lada ka long ka mon ka jong U Blei, ngi kwah ban ïohi ba ka jaitbynriew Khasi ka ïatylli bad ka khlaiñ ka jong u. Ngi kwah ban ïohi ba ka ri ka riewspah bad ka shngaiñ. Hato ka shngaiñ mynta ka imlang ka sahlang ka jong ngi? Ko ki paidbah, kine ki dei kiei kiei ki jinglong ki jingman kiba pynlong ngi ba ngin rai rangbah. Ba nga ong ïa phi, ka jingmih jong ka Voice of the People Party kam dei ka jingjia ryngkat. Ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. Haba nga rem ïa ka election ha u snem 2018, nga mut ka la kut kane ka lynti ba ngan shakri ïa ka jaitbynriew namar ka saiñ pyrthei. Nga la don ka jingthmu ban leh election shuh namar nga la pyrkhat kumta hi naduh kaba nyngkong. Hynrei nga poi pyrkhat ba U Blei un tyngkai ïa u Doctor Ricky A J Syngkon, u Nongkiang Ïehu, u briew uba pynlut por ha ka kam ban shakri ïa U Blei, ba un wan ban ong ïa nga, Bah Ardent, kam long ïa phi ba phi don ban leh shuh, ngan don ryngkat bad phi, ngan ong ïa phi, ngan don ryngkat, ngan long bad phi ka mon bad phi ka ïa. Nga poi pyrkhat ba U Blei un tyngkai ïa u Doctor Baskham Myrboh, u Nongkiang Ïehu, u nongai ktien jong ka party, u briew uba ngi tip baroh, ngam donkam ban ai ka certificate. Uba kiwei ki party ki pyrshang ban ong ai list ïa ngi, ai list ïa ngi. Hynrei um jied ban leh bad kiwei ki party, hynrei ban wan ban ïadon ryngkat bad ngi ka Voice of the People Party. Ngi don shibun ki nonghikai college, ki khlaw pyrkhat, ki shakri sorkar kiba shongthait, ki officer sorkar kiba shongthait, ki briew kiba isih, kiba bamsap, kiba beit, kiba stad, kiba shemphang. Ngi don ka kynhun jong ki khlaw pyrkhat, ki proh jong ngi ka Voice of the People Party. Ym dei u Bah Ardent marwei, ym dei u Doctor Ricky marwei, hynrei ngi don ka kynhun kaba ngi dei thied, ngi dei tai ban wanrah kumba ban saiñdur ïa ka lawei ka jong ngi khun ki kti. Nga ong ïa phi, lada phi shaniah ha ka Voice of the People Party, phi shaniah ha ka rukom pyrkhat jong kine ki khlaw pyrkhat, ki proh jong ngi, kiba ngin saiñdur ka lawei kaba kumno ba ngin wanrah ban tei pat ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ngim don kata ka jingartatien ba ngi lah ban ai ka jingkyrmen. Ym dei ba ngin shu pyrta, ban shu pynbieit pynkham ïa ki paidbah, em. Ngi kwah ban jop ïa kata ka thma pyrshah ïa ka bamsap. Lada ngi lah ban jop ïa ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ngan ong ïa phi ki paidbah, hangta kan sdang ka jingkyrmen ïa ka jaitbynriew. Ngi lah ban wanrah pat sa shisien ïa kata ka jingkyrmen. Bad lada ngi shaniah ha U Blei ba ngi shakri, U Blei un plie ruh ïa ka lad ka lynti sa shisien pat ba ka ri ka jong ngi kan riewspah, ka jaitbynriew ka jong ngi kan shngaiñ, kan don ka jingkyrmen ïa ki khun samla bad ïa ki longkmie ki longkpa. Hynrei kumba ka long mynta, kat sha ka thai sngewsynei haba peit ïa ki paidbah. Sngewsynei haba phai sha ka koit ka khiah. O, don kiba ithuhkhana ki ong ïakren ïa u te ba haba tang da kha tulop ruh 80,000 te. Ong la dei kata, ba ki briew mynta kim nud shuh ban kha khun shibun. 80,000 uwei u khun da kha. Da kha tang san ngut 4 lak te, kha tang kaba kha 4 lak te. Sa kaba pynheh pynsan ïa u officer lano. Te la long ka tlot sa ka rit pahat. Kam ïa kha khun ïa u shuh. Bad ka pynshlur bad ka leit sha ki hospital. Khlem lah ban pynbiang kaba rem suda ka kaba phai. O ki paidbah, ki don shibun kiei kiei kiba ngi donkam. Namar kata ngi donkam ban pyrkhat ïa kane ka ri ka jong ngi. Ba ngi donkam ban phah ïa u briew ban ïasaid shibun kiei kiei. La ka ïoh kam ka ïoh jam. Ym shym la tuklar na ki MP ki por kiba mynshuwa ïa ka hok kaba ngi dei ban ïoh katkum kata ka policy jong ka sorkar India, ha kaba dei bad ki kam ha ki sorkar pdeng, ha ki office jong ki sorkar pdeng. Ka bhah kaba long 44 na ki 100 ha ki group C bad D kaba dei ban wan sha ngi ki trai muluk ki trai jaka. Ki don shibun ki office jong ki sorkar pdeng kiba don ha kane ka jylla ka jong ngi, kam shym la pynmyntoi ïa ngi ki trai muluk ki trai jaka. Ngi donkam ban phah ïa ki briew ban bud dien ïa kita kiei kiei baroh. Ngi donkam ban phah ïa ki briew kiban leit shapoh Delhi ban ïathuh ïa ka jinglong jingman jong ka jylla, ïa ka jingkyrduh, ïa ka jingdonkam pisa, jingïarap jong ka sorkar India ban plie. Ym dei ban ïa arsap kum kine ki sorkar jylla kiban da wan ki myntri sorkar pdeng, o ba ki pushara, ki repair surok, ki kah da ka jaiñ ïa kito ki dukan kiba jop kiba pei, ban long ba kaei kaei baroh ka biang lut. Em, kam lah ban long kumta. Ngin hap ithuh kumba ka long ban pan ïa ka jingkyrshan jong ka sorkar India kaba dei ka hok ka jong ngi. Ka sorkar India kam lah ban ong em namar ngi dei ka bynta jong ka ri India. Lada ki ong bym lah, to pyllait noh ïa ngi. Ngin ïeng ha la ki jong ki kjat, ngin wad jingïarap ïa kiwei pat. Ym dei ba ka sorkar India kam kwah ban ai. Ka dei namar ba kine ki jong ngi kim ïasah, kim bud dien, kim trei shitom ban wanrah ïa ka jingmyntoi sha kane ka jylla ka jong ngi, ko ki paidbah. Dei namar kata nga kwah ban ïawer ïa ngi. Ïa, ngin ïa kumno ban pynkhlaiñ ïa ka jaka. Klet noh ïa kine ki party kiba rim. O, phi lah ban ong, nga kwah ban kren, to nga i katto ngi la rah kti. Hynrei don ruh kiba la rai ban kyrshan MLA u Prah, MDC u Prah, tangba MP ke ngam pat nang rai. Ngan kyrshan Prah ne, ngan kyrshan kti. Namar ka kti ka biang de, por synshar ka kti. Kam long ka dei ne, hynrei to kynmaw ïa kaei kaba i Doctor Baskhep ne la pynkynmaw. Bad nga kwah ban ong, lada ym dei ba ka bakla ka seng Congress, ka BJP kam ïoh lad ban synshar ïa ka ri India. Kane ka jingbakla jong ka seng Congress ka la ïoh lad. Namar kata ngin klet noh ïa kine ki party rim baroh bad ngin sarong ïa la ka jong, ngin phah ïa u nongïalam na ka seng trai ri, na kane ka seng ba la seng hi ha kane ka ri ka jong ngi. La seng ïa ka Voice of the People Party ha Laitkor, ha ka ïing shong jong nga, ka dei ka seng trai ri kaba paka kaba la, ym dei kum kine kiba shu kam pynbeit pynthame paidbah. Ka NPP kam dei ka seng trai ri. Congress, BJP, bad kine kiwei ki seng, o ki paidbah. Namar kata ka dei ka por ïa ngi. Ong ïa, katto ka la biang. Ngi la ailad ïa ka Congress, ngi la ailad ïa ka UDP, ngi la ailad ïa ka NPP. Mynta ngin sdang thymmai lyngba kane ka seng kaba thymmai. Ngin sdang ban wanrah ïa ka jingkylla naduh kane ka MP election. Ngin sdang ban wanrah ïa ka jingkylla, kan bud sa ka MDC election, kan wan sa ka MLA election, bad ngin ai. U Prah un peh ïa ka bamsap, u Prah un peh ïa ka jingduk, u Prah un peh ïa ka jingleh shiliang khmat, ko ki paidbah. Sa shisien ngin wanrah ïa ka bor ha u paidbah. Sa shisien ki paidbah kin ïohi ïa ka jingkyrmen. Bad sa shisien kan urlong kata ka kyntien Ummulong Sosutha Mawlong. Sa shisien kin win ki khlaw, sa shisien kin khih ki maw. Ngim dei ban duh jingkyrmen, ko ki paidbah. Bad lada ki paidbah ki ai ka jingkyrshan, ka don ka jingthikna ba ngin poi sha kata ka thong kaba ngi buh. Hynrei lada u paidbah u kyntait, ki jingpyrta ki jong ngi ki long kaba ngi bret ïa u mawlynnai ha khmat ki sniang, ko ki paidbah. Nga ngeit kan ym long kumta ha kane ka, ngin pynduh noh ïa kato ka jingong ba u Khasi um ju ïatylli, em. Ka VPP kan pynïatylli ïa ka jaitbynriew. Ka VPP kan pynstad, kan pynshemphang, kan ai ka jingpynsngewthuh ba ngin long ki paidbah kiba shlur ban dawa ïa ka hok. Ban ym tieng shuh nangne shakhmat, nangne shakhmat ngi dei ban nud ban kylli jingkylli. Nangne shakhmat ngi dei ban nud ban kylli jingkylli ïa kita ki shakri. Ym dei ban ong ba ngin tieng, ko ki paidbah. Kata ka long ka jingthrang, kata ka long ka jingkwah ka jong ngi. Bad kumba ka long mynta, ngi don ka jingkyrmen namar ba ngi ngeit ba kane ka dei ka saiñdur ka jong U Blei kaba la pynlong ïa ngi ba ngin pynmih ïa ka Voice of the People Party. Kumba nga ong ïa phi, ngam dei, ngam poi pyrkhat, ngam lah ban mutdur ba U Blei u la tyngkai ïa kine bad kiwei ruh. Bad haba ngi peit shuh shuh ïa ka, kat shaba ngi leit mynta, ïa kine ki khynnah rit kiba bat tip ïa ka politics, ngi kat shaba leit mynta, mas ïa ki kali kiba ngi ïa, ngim ju teh lama ïa ki kali ki jong ngi, hynrei kaba phylla ka long haba ngi rung sha ki shnong ki thaw, ki khynnah rit ki shah ha u Prah ki ïa pyrta, la wan u Prah ki ong. Ki khyllung kiba shisnem shiteng, ar snem duna, ki bym pat lait bha ban kren, snieh sniew ïa ki jingwan, o, me ki pynkhih me, ha u Prah, ha u Prah, ha u Prah. Kaei kane, ko ki paidbah? paidbah ri. Kane ka dei kaei kaba U Blei, U Blei u kren ïa ka jaitbynriew lyngba kine ki khyllung kiba dang khuid kiba dang rit. Ka long kaei kaba U Blei u kren ïa ka jaitbynriew lyngba kine ki khyllung kiba dang rit, ba ka jingkyrmen ïa ka jaitbynriew, ïa ka lawei ka jong ki ka shong ha ka Voice of the People Party. Ka jingshngaiñ na ka bynta ki longdien bandien ka shong ha ka Voice of the People Party. Te lada kine ki khyllung kiba dang khuid kiba dang sumar ki la pyni shynna ïa kata, hato ngi kiba heh kiba san ngin leh bam sniew, ngin leh bam patiaw, ngin leh, kam poi shuh shuh em. Ko ki paidbah ri, nga ngeit kane ka dei ka por. Kane ka dei ka por kaba ngi khmih lynti ïa kata ka jingkylla kaba shisha. Ïa ngin leit bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngin ïasnoh kti lang ba ngin wanrah ïa ka jingkylla. Nga da kyrpad ruh ïa phi, kynmaw lem ïa ngi ha ka jingrwai ka jong phi. Ba U Blei un ïalam ïa ka jingim ka jong phi, un bat skhem, un sumar ïa ngi. Bad ruh kan don kata kaei ka jingkyrmen kaba ba ngin sha ka thong ki paidbah. Te ha kane ka por ka kyrteng jong u Doctor Ricky Syngkon u long ruh u kyrtong u jong ngi. Nga ai khublei ïa phi baroh. Bad ruh kumba i la ong, sa ong lem ïa ki nongsora ki nongshala ba ngim lah, ngin hap ban ïaphiah namar ki la bun eh kine ki jaka kiba dawa ïa ngi ba ngi dei ban leit. Ngim lah ban leit lut sha ki jaka, hynrei ngi sngewthuh ngim don ka jingartatien ba ka 4 tarik ka Voice of the People Party kan ïoh ban thong eh ïa ka lama jong ka jingjop. Wat la u Doctor Ricky, wat la u Doctor Ricky un ym lah ban don ryngkat bad phi ha kane ka por, hynrei ngam artatien ba ha kawei ka sien un wan ban rung sha kane ka shnong Sohra kum u MP u jong ngi, ko ki paidbah baieit jong nga. Namar kata ka daw ngin pynskhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat bad kynmaw. Kumba la long mynta, kine kiwei ki party ki la sdang ban kulmar ka jingmut ka jingpyrkhat. Ngam tip sa da kaei ka buit kaba ki leh ban ong ban sei pisa ruh, ki ong ai pisa ka dei ka prah, ai shim beit lagi ka vote kaba thep, ka ïap ka la duk tak. To ko ki paidbah, namar kata ka daw ïeng skhem ha kata ka rukom pyrkhat ka jong phi. Kumba ngi la kyrmen, kumba ngi la kyrmen ha kane ka kynti kaba mynta, to nang pynkhlaiñ shuh shuh ma phi ïa ka Voice of the People Party. Nai kylli jingkylli nangne shakhmat, hynrei ïa kaei kaba ka party ka thmu ban wanrah ïa ka jingkylla, shu ai beit ma phi ka jingkyrshan bad kata hi kan pynlong ïa kine ki nongïalam jong ngi ba kin ong em, ngim long shuh ban lehkai nangne shakhmat. Ka Voice of the People Party ka don tang saw ngut ki MLA. Hynrei kaba phylla ka long kita ki party kiba synshar ki tieng ïa kata ka party kaba don tang saw ngut, kaba ki ong ym poi shano kata ka politics khlem pisa. Ngin sa peit kita ki saw ngut ki MLA kin sham katno eh, hynrei mynta kaba phylla ka long ba baroh baroh ki ïather beit tang ïa ka Voice of the People Party. Hynrei ma ngi kum ki nongïalam ngim sngewpher, ma ngi sngewthuh ba u paidbah u don ha ka liang ka jong ngi. Te lada u paidbah u don ha ka liang ka jong ngi, yn ym don mano mano ba lah ban thaw pyrthei. Namar kane ka dei ka ri synshar paidbah kaba u paidbah un rai ïa ka lawei ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Te kane ka por kaba mynta shuwa ban ngan pynkut ïa ka jingkren ka jong nga, nga ïa ïa ngi baroh to ngin ïeng lang, ngin tur lang kham shane shakhmat ba ngin pyrta eh law eh mop eh ri, pynskhem ïa ka jingmut jingpyrkhat ïa ka shah jong ka party kaba u Prah. Ngin tur lang shane shakhmat khnang ba kin tip ba wat ka Sohra ruh kan ai ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ. Ngin rai kut naduh kane ka kynti. Ba kine kiba don sha shnong ruh kin ïa lang shapoh, ngin pyndap ïa kane ka madan. Kaba kiba don sha shnong ruh kin lang shapoh. Kam bha ba ngin long tang ki nongpeitkai ïa ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ïa ka thma pyrshah ïa ka jingduk, ïa ka thma pyrshah ïa ka jingeh shiliang khmat. Ngin ïa sha shnong ruh kin ïa lang shane, ngin ïa ap ban da lai poi lang, ngin ïa pyrta jam. Kita ïa sha shnong ruh ale lang shane shapoh. Kan long kaba itynnad, kan long kaba itynnad. Ngin pyni ïa ka jingïatyngkhuh ka jong ngi. Ngin pyni ïa ka jingïatylli ka jong ngi. Ngin pyni ba mynta ngi la rai rangbah, ngi la rai kut ba ngin ai lah ïa ka Voice of the People Party. Lyngba ka Voice of the People Party ngin wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka ri ka jong ngi. Ka shnong Sohra kan ym long khlak ban ong ba kyntait ïa kata ka jingpyrta ka jong ngi kum ki nongïalam. Hynrei ngin da pyrta jam ha kane ka por kaba mynta ïa ka shah jong ka party. Bad ba kan da sawa, ngim donkam ban tieng ïano ïano, ngim donkam ban khuslai. Hynrei katai ka jingkyrmen, ki sngi kiba bha, ka ri kaba thymmai kaba la rwai da ka jingrwai ka jong ngi kan wan ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ba to ngin ïa ïaid ryngkat nangne shakhmat ban pynim biang ïa ka akor ka burom, ban pynim biang ïa kata ka jingïaburom markylliang, ban pynkhlaiñ ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew lyngba ka Voice of the People. political party. Te kata kita kita ngi wan ngi ap ïa ki ba ngin don bynta lang ha kane ka por kaba mynta ba ngin da pynsawa jam. Ba ai ba naduh mynta kin sngewthuh ba kine ki party kiba shu wan ban pynbieit ïa u paidbah tang shuwa ka election kin ym don jaka shuh nangne shakhmat. Hynrei ka dei ka Voice of the People Party kaba u paidbah un ai ka jingshaniah, un ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ ha ryngkat ki jingduwai ki jong ki ïa ngi ki nongïalam bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te kita ngi don kiba wan ïalam mo. Kita ngi biang ha kynroh ki kwah hiar. Ale hiar wan. Em, nga trai. Mlei lei ki lah ban pyrta nangtei ruh. To. To ki lah nang ïa wan to. Ngi dei pyrta jam, ngi dei pyni shisha ba ngi pyrta naduh ka mynsiem ka dohnud ba ngin rah ïa ki kti ki jong ngi. Kum ka dak ba ngi pyrta naduh ka mynsiem kam dei tang ka jingleh mynne. Ba ngi pyrta la kane ka por ba ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Phi la pynskhem, phi la pyni ba phi la rai kut ba ngi da pyrta ïa da pyrta ïa bok. Bad ba ngin ïoh shisha ban i ba ka lama jong ka Voice of the People Party kan kaweh bad kan synshar ïa kane ka ri ka pyrthei jong ngi ha ki por bad ki sngi kiban wan. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Shisien! Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, khublei kyrkhu ïa phi. Khublei shibun ïa i President jong ka VPP ba ïa ngi la pynshai hapdeng jong phi lang baroh. Te shuwa ba ngin pynwai ïa kane ka jingïalang ngan kyrpad ïa i Bah Freddy Kharsyntiew shuwa ban ai ïa ki kyntien ai khublei. Khyndiat, khyndiat ka liang, khyndiat ka shu ai ka jingpynket ïa phi ha kane ka por. Te shuwa ba ngin pynwai ïa ka jingïalang na ka liang ka jong ngi ki nongkyrshan jong ka VPP jong ka Sohra constituency, ngi don katto katne khyndiat ki jingai khublei ïa ki nongïalam jong ka party. Ba kumjuh ruh ngi jingai sngewbha na ka bynta ki halor ka jingshimkhia ka jong ki ban ïakren ïa ka khia ka shon jong ngi ki nong Sohra. Te ka taka ki paidbah sngewbha ban ïa shipor. Ngi tang khyndiat ka bynta kaba ngi ïoh ban ïa ai khublei. Ba kumjuh ngi don ka jingai sngewbha ïa ki nongïalam jong ka party ha kane ka por. Ïa kane ka por ngi ïoh ban ïa shikmat ka bynta kane ka khublei. Nga ai khublei ïa i chairman ba ïalam ïa ka jingïalang. Nga ai khublei ïa ka dorbar shnong, president, member shnong, secretary, ryngkat ka executive member ïa ka shah sngewbha ïa ngi kum ka party kaba ngi pyndonkam ïa kane ka jaka ha pynpaw ïa ka lyngdong, pyndonkam ïa ka jingïalang. Khublei shibun ïa ka jingïalang shibun ïa phi jong phi ha kane ka por ngi ai khublei ïa ka pynbiang ïa kane ka song, ïa ka kor jingsawa, ïa ka jingpynbit jingpynbiang ka jong phi. Lada ka kor jingsawa, lada ka kor jingsawa, ka jinglam, ka jinglam, ka jinglam, khublei shibun ïa ka jinglah ka jong phi, ka jinglam, ka jinglam, ïa kane ka jinglam, ka por. Nga ai khublei ïa ka por, ïa ka liang ka jong nga, ïa ki para member jong ka VPP, ïa ki member jong ka VPP jong ka Sohra, ïa ka mak khyndiat na ka liang ka jong ngi, ha ki por ba ryngkat, ïa ka ïakren ïa kane ka jingïalang, ban pynlong ïa ka jingïalang, ïa ka jingtip, kane ka ïoh kaba nyngkong jong u Trai, jong u Trai March. Ïa ka liang ka jong ngi ngim sngewbha ban ïa ka ïoh ban ïa ka VPP jong ka Sohra constituency. Ngi kan ïa tu ngi ïoh ban ïa pynshai na ka bynta ka jingtip jingïang jong kane ka jingïalang. Te na ka liang jong nga nga pynlong ïa phi ba ngin sa pynshai, ba ngin sa pynshai, ngin ïa pynshai na ka bynta ka party. Ba ka por nga ai khublei. Te na ka por na ka liang ka jong ngi kum ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party jong ka Sohra Constituency, ïa i khublei ïa i Bah Ardent, ïa i Sir Bathan Myrboh, bad ïa baroh ki nongïalam, ba pynïoh i Bah John ïa ka bynta ka jong ngi na ka por ka ban pynlong ïa ka jingïalang, nang mat ka kaba ka ïoh ban pynshai ïa ki nongrim jong ka party. Nang na ka bynta ka lawei ka jong ngi ki khun samla bad ki longdien ki jong ngi. Ha ka por nga ai khublei ïa ka party bad i Bah Ardent bad ïa baroh ba ïalam bad ngi. Khublei shibun ïa ka jingpynshai ka jong phi, ka jingpynshai ka jong phi ïa ki nongrim jong ka party bad kumjuh ruh ka jinghikai ka jong phi ïa ngi kum ki paidbah, kum ki nongthep vote, kum ki nongthep vote, kum ki nongrim ka bor ka lawei. Ïa ka jong ngi nga ai khublei, nga ai khublei ïa ka jinghikai, ïa ka jingkren ka jong phi baroh. Bad ka liang ka jong ngi kaba, kaba kham, kaba kham khublei, ka jong khublei, ka jong ngi ai khublei ïa i Bah Ardent, mynta kane ka assembly kaba la dep, kane ka assembly kaba la dep, ïa kaba ïoh ban kren ïa ka jingeh, ïa ka jingeh jong ngi ki nongsohra. Ïoh ban kren ha kaba ïadei ïa ka cement factory, ïa ka jingeh kaba ki nongtrei, khamtam ki nongtrei kiba heh kata ba shu kine. Ïa ki nongtrei ïa kaba la Ardent, ïa ka kren ïa ka jingeh jong ngi ki paidbah ha kaba ïadei, ha kaba ïadei ka ïa ki ïoh ha ki jingeh ba la kham ïa ka Dima Workshop. Ïa ki nongtrei ba Ardent ka jong ka VPP, ïa kaba la rah lang ïa ka mat ha ka assembly. Ïa ka liang ka jong ngi ki paidbah jong ngi ki nongkyrshan jong ka VPP jong ka Sohra constituency. Ngi dap da ka jingsngewnguh ha kane ka por. Bad ka liang ka jong ngi ngim don ban ai ïa phi. Ngi tang ka jingduwai ïa kaba U Blei un ïoh ban ïalam ïa phi kum ki nongïalam. Un ai buh ïa phi, un ai ïa phi ka jingduwai ba khiah ïa ba kumno phi lah ban ïalam na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Na ka bynta ki khun samla. Ïa ka por ka liang ka jong ngi, ngi don jingai sngewbha ba pynïaid. Ïa kaba ngi pynkhreh kum ka dak ka jingsngewnguh, ka dak ka jingsngewburom. Ïa i Bah Ardent ryngkat bad kine ki nongïalam, ïa ma ïa kumjuh ruh ïa i candidate iba ïaleh ha ka MP election mynta u snem 2019 sha ka Lok Sabha, Bah Ricky Syngkon. Don ki jingïalam ba ka por ka ai ïa ki. Te nga kata na ka por ïa kine ki samla ïa kaba ki ïoh ban ai ki jingïalam. Bah Ardent sngewbha, Bah Ardent sngewbha, pynïaid, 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 pynïaid. Ïa ka por ka liang ka jong ngi, kum ki nongkyrshan jong ka party, ngi sngewbha, ïa ngi sngewbha, ngi ai khublei sa shisien pat ïa i Bah Ardent ryngkat bad ki nongïalam ki MLA ïa kaba ki la pynpaw ïa ka jingeh ka jong ngi ki thaiñ Sohra, ïa ka jong ka thaiñ Sohra, khamtam na ka bynta ka MTCL. Kaba ngi i ba ka MTCL ha kine ki sngi ka la kham dam ïa ka ba long kawei khamtam ki khun samla ki jong ngi. Te na ka por ngi ïa ban ai jingïalam sngewbha, ïa Bah Ardent sngewbha ban ai sngewbha ban ong ki sngewbha. Te na ka jingshah ki kyrteng ki barit. Te sngewbha shim ïa nang jingshah kynmaw. Te na ka liang ka jong ngi ka pynkhreh ïa baroh pynlut ïa phi, ïa i Bah Bright, kumjuh ïa i Bah Rit Adelbert, ïa i Bah Robinson, ba kumjuh ïa i Bah Syngkon, Syngkon, ïa pat ka por ïa phi pynpra lang mo. Te khublei shibun ïa phi. Khublei shibun ïa phi. Sa shisien ïa ka por. Ïa khublei ïa phi. Kumjuh ïa phi paidbah. Ïa kaba phi la ïoh ban pynlait ïa ka por ka jong phi. Ha i por iba ryngkat ngi la ïoh ban pyntip ïa ka notice ka shnong ka por ka ngi. Ngi la ïoh sngewnguh pat ïa ka phi, ïa ka por ka jong phi kaba kordor kaba pynlait ban wan lang ban sngewbha ma ngi ban sngap ïa ka jingpynshai kaba ki seng rangbah ki pynshai ki mat ka nongrim. Ngi dei ïa ka lawei bad ka pateng ka jong ngi. Ïa ka por nga ai khublei ïa phi paidbah baroh. Leit nangne ïa ka suk ka basan ka beng ryngkat ka phi. Nga ai ïa phi ka beng ka beng ka beng ka phi ïa khamtam. Nga ai ïa ka jingskhem ïa ka jingmut ka khat ka jong phi. Ba shibun, khublei shibun ruh, ka jingïalang ka wan, ka kynta ka nang wan sien ha para. Khublei shibun. Klet nga mynta nga. Kum kynmaw ngi ban ong ba. Ba. Oh, nga khlem khublei nga. Ba. Leit shim kali shuwa. Tau pra. Tau pra. Takut dah. Tam ta. Pat ju i, pat ju i shisien ban ong ban ka MLA ban bun briew dah. Ba bun ta sngi. Pat ju don. Hei. Oh, dang dang. Bye bye paralok, hap prah. Te kynduh mo.